Shubor na Khlem jong unong san Hima. Kanong ba Delhi kalamat aga Jingkhyllem shop hakal air beruslap ubajur mendaga step sengit hodiem kabala penlong kilinti sengkian ban Shlei kabapen syam jing e ikinong let nong wan bat ka jing sakut ki kali kawai kalong Kmie ba arhu prasnam karta bat laingut ki Khun badang rit jongka kila Khlad na ka Jingkhyllem ka Ïing harian ka jing ther uslap bat ka eryong Delhi Bon na kinong shnong kila sakut na ka jing Shlei kumba shispa tam ki lingsun kila shap Islam badon ki bala shap pen phaidien no na ka jingkhi ka eryong Kementri rang ba Delhi ke Rekha Gupta hena ke step kala let jungo ban bishal banya ek jaka ba Shlei bat kala ong bahab ban husiar na ke jingja ke Rekha kala betha ek bor panyat bakin shim ke ni kum kadak ban itho bat ban pen bha yaki nala ban tuj bat ek jaka bajuja ke jing Shlei kadon ke jing Shlei hakikat tu ke ni ki jaka kidon ki jaka ki bamdon wat ek nala ru don ki jaka ki baki don ki nala Henry la sakut da ki jaklia ka jinglong jingman Delhi ka long ka basniu bha la ong ka Rekha hakinong tho khubor hadian bakla le jungo e ka than majnu ka tila munda ka step ka nong ba Delhi ka lamat ka jing sakut ka li ka bashar khai nakadaw ka jing Shlei bat ka jing kalon ki diang hagi surong hadian ka jing ther jong uslap ubajur munda ka step